Si bentaban pela gitu ki bangat ha ka Shrip u Drok ka dream ne ka drug reduction elimination and action mission klasim yak senjam ke ban pentama yak jing im jong samla bat ban yalam ro gitu ba pep sku steng pol ban khanglat yo ki ngop no au drugs mantakaski ka dream ka yalam mek ni samla ban le jurip bat peitu yak jaka hikai trekam ha kanong ba khamtam ha don Bosco technical institute ITI bat hagiwe pat ki jaka mission director ka dream uba Francis Khasing ong bakani ki jikmu kalong ka bacngai bha na ka benta ban pelai ya ki samla ki bangop ha Shrip udrok da ka batin lenti bakin nang menteri ki kam ka ban penyo kamai ki khnang bakin la ban yeng hala ki jong ki jat ula ong bakalong ka thong kalong ban yalam lenti ru ya gitu ki khna ba pep school no kum ha kelas 9 baten bakin yo ka jikai yo bakin siap pengop no pen ban ha udrok ba Francis ong ba onda ke ayo ita jikai ba biang on yarap bakin yo trei haki company ba per kari batru ban yarap ru ya ke bakwa ban sengkam sengjam ban trikam ban kulit ban trikam shongla ka jok mo hindi ban stang ban yo ta pa yak ni ta kan he show computer tam jang sunai ba rin do ta kata mo pi habya take by take step by step kata ham jang sunaka basic computer nang sha ban operate no mouse sedang sunai kita kata bakal do ka kali kali ka wei ni ki kindon dia rasakan masuk ke dalam oke rasakan nanti kita cakap electrician kita berpandang kamera Kita baca ngai ba kani jing tumu ko de ko don ke jing tumu ko baca ngai ba kani makin dah layo ya kani ka makin layo kani ka skills nang ni kinyang kecil aja kinyo ki degrees kinyo tingila ban pa ki sport ngila partner ba ITI ba don Bosco ki don Bosco ka ITI kan penrung kami ki hapo kibi company ba per ko di India bat kibi kum ga ITI pada sabari ki penyo kami ti kani ketika lak jiata ka khrap ba nak bentai kena ban lain ni no Shrip jong drugs